Pau ka jing yekren ki pej ba halor ka jing syarem ka Argentina hagan ke World Cup. Ka jing kli kalong hato ka jing sisane. Hadin tang kato ka nesngi balakut ke World Cup. Henry ha sosial media kibriu kidang yekren hado menta halor ka jing syarem ka Argentina persya ia ke Spain hagan ke final. Namar kawai ka video ka bala sa priang stet baha sosial media kalami menta shibun kijing yekrenya ka hakan de ka video layo i ya kinong ya lekai jong ka Argentina haka por ba kidang don haka jaka pen kre shuwa ban mi sya kamadan jing lekai haden ba ki pej ba ki layo i ya kan de ka video bon kila pej benia ba ya ka jinglong jong ki biliar kamtam ya u kapten u Messi bat ya u Enzo Fernandez kumta mi ka jinggeli balai ka dor jong u Messi iba pau kumpas nyusi wat la ka jinggele kai kampat sedang hato usnyo pang ne don ka wei par kadau ka bare salandet kani kalong ka jinggeli kababon ke bejba kinong kersan ya ka Argentina da ke milian ngud habarok ke lengga partai hado menta kidang wat ya ka jubab ya kane haka juga por la mi ro ha ke sosial media ka jing penok ya ka FIFA let's say ka jing syarem ka Argentina ka FIFA ka don benta batno kanero kamla ban pen sakhi ban pen sya ya kan kajing sya kano Henry kajing sya hi kalong haka jing ele kai khamtam haka final jong ko World Cup kajing job kajing rem ka don bet Henry lada don ka kenhun basa rem ngisnyo tho kajing snyo si ya ki piliar om tang yaki Henry ya barok hi gari wat la kinong hi yele kai kila trish tompun pun kisnem Henry haka jing sa rem haka siminit kala ben snyo dukha ya ka mensen haba kimla yo ya ka trofi kumta kalong ka badon kam bahayangi ban bisar ban pen yapher hapdeng ka khubor ka ba pen sisya bat khubor ka ba dei tang ka khubor lamle phiro phidei ban ajimut haki komen haba pi perkhat kane ka dei tang ka khubor ka ba sisya ne ka khubor ka ba lamler ai ka jimut ka jongpe phublei chibu